Ka kur Lyngdoh jong ka Raid Nongpoh mynta ka sngi ka la mih ryntih ban pynkhuid ïa ka jaka kur kaba don ha ka shnong Sajer Nongpoh proper kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ki jaka ki puta jong ka kur. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Lyngdoh Raid u Bah Jetwin u la ïathuh ba ka kur Lyngdoh kan sa shna noh ïa ka ïing sad ha katei ka jaka. To ngi mynta ka sngi ngi na ka liang ka kur Lyngdoh ba bat ba peit ïa ka Raid Nongpoh. Te kumjuh ngi mynta ka sngi baroh ki kur, ki hynmen, ki para, ki pyrsa, ki mama, baroh ngi wan mynta ka sngi ban pynkhuid ïa kane ka jaka. Namar kane ka jaka naduh i long shuwa mynshuwa ki la pynïaid ba kane ka jaka ngi buh na bynta ban shna ïing san. Bad ha juh por ngi ju shad Sajer ruh ne. Te ngi mynta pat de la bun bun snem kane ka jaka la shu sah kumtu. Hynrei da kawei jingmut pat de ngi la ïa rai ban pynkhuid biang, ban pynneh pynsah biang ïa ka riti dustur ïa kiba long shuwa mynshuwa, ki patymmen jong ngi ki la ïalam ïa ban pynneh biang ïa kane ka jaka ban pynim sa shisien pat ïa ka Raid hi baroh kawei. Bad kumjuh ngi na ka Raid Nongpoh ngi ai khublei baroh kine ki shnong ka Raid Nongpoh lyngba jingtreilang jong ki bad ki long san masan jong ka Raid Nongpoh bad kumjuh ruh bad kine ki para ki pyrsa jong ngi ïa ba kumno ki dang lah ban trei ban pynbha ïa ka ri ka raid hi baroh kawei. Khamtam namar ba kane ka Raid Nongpoh la ju peit la ju khmih da ka kur ka jait ka jong ngi, kata ka jait Lyngdoh ïa kaba ki pynïaid na ki por long shuwa mynshuwa. Tang kine ki ktien nga ai khublei ïa phi baroh ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Nongpoh. Khamtam ruh mynta ka sngi kane ka jaka ka dei ka Raid Nongpoh, hynrei pat ka hap pat ha ka shnong Nongpoh. Ngi ai khublei ïa ka dorbar shnong Nongpoh ha ka jingïalam jong u Bah Sil kum u rangbah shnong. Ngi ai khublei ïa ki ruh ïa ba ki ruh kin ai lang ka jingtreilang. Khamtam ki shnong kiba hap hapoh ka Raid Nongpoh, to ai jingtreilang na bynta ka raid jong ka Raid Nongpoh hi.